Ka Joint Action Committee Stone Crusher Owner Quarry Owner and Workers Association East Khasi Hills District bad ka seng ki nongkhaïi, ki nongtrei bad ki nongkit maw bad shyiap West Khasi Hills District mynta ka 7 tarik u Nailar la leit ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ïing sah jong u ban ïakren halor ka jingdonkam ban pynïoh noh ïa ka kyndon aiñ kaba shai halor ka jingtih maw bad shyiap hapoh ka jylla. Na kane ka jingïakynduh. Te ka jingïakren mynta ka sngi ka long kaba sngewtynnat bad ngi la ïatai bha. Te kiba bun ki mynta. Te ka jingkren hi ka dei na ka kam kaba la sahteng, kaba na ka liang jong ka sorkar ka la pyrshang ban wanrah ïa kita ki kyndon ki ban kham pynsuk bad ban kham pynbha na bynta ka jingïabiang lang jong ki nongtrei ha ki kam tih maw tih shyiap bad kumjuh ruh na bynta kaba katkum ka lynti jong ka aiñ ka shah kaba ym ktah ïa kano kano ka bynta. Te namar ba kane ka bynta kam pat poi sha kaba kun bad ka meeting kaba khatduh ka dei mynshuwa ha ka 20 tarik jong u bnai January 2025. Te hadien katu ka la don na ka liang jong ka jingïapynbeit lang ka state government bad ka central government lyngba ka forest department bad lyngba u chief minister, concerned minister ba peit ïa ka forest department bad ka ministry jong ka forest, environment, climate change. Te mynta ruh ngi dang ïa shong biang, ngi dang pynbeit biang, ngi dang reviews ïa ki katto katne ki tylli ki kyndon kiba dang hap ban pynbha shuh shuh na ka bynta ba ngin poi sha kata ka bynta kaba katkum ka aiñ jong ka Principal Act ba ngi ong ka Mines and Minerals Regulation Act 1957 bad kaba la amend hadien jong kata bad kumjuh ruh katkum ka Triple MCR kaba ngi ong ka Meghalaya Minor Minerals Concession Rules 2016. Te mynta ka jingïakren ka dang sah ha ita i bynta shuwa. Te ïa mynta ngim pat lah ban ai ïa kano kano ka rai kaba khatduh. Te hynrei na ka liang jong sorkar ki la shim hi ïa kata ka jingïasngewthuh ba katkum ka jingdonkam jong paidbah ha ka imlang sahlang. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ki paidbah ki nongtrei ïa kane ka kam ruh ki sngewthuh hi ba ka jingtrei kam dei hi ban ktah ïano ïano ruh. Te ka mut ïa mynta hi ka mut ïa kata ka bynta kaba khatduh ym pat lah ban poi, ym pat lah ban ai. Namar ba ka don hapdeng jong ka jingïadiscuss kaba ha kine ki taïew ki ban sa wan kan sa don biang sa kawei ka meeting khnang ba na ka liang jong sorkar lyngba u chief minister bad ka sorkar hi baroh kawei kan lah ban shim ban saiñdur ha kata ka rukom ba dei ba ngin ïoh pat de ïa kata ka jingmynjur lang kaba ym don kano kano ka jingpyrshah katkum ka lynti jong ka aiñ kumba nga batai mynne ka MMDR Act 1957 lane katkum ka Triple MCR 2016 jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Kata hi ka dei kaba mih na ka jingkren mynta ka sngi. Ka status kumba ka long mynta ba na ka liang jong ka central government ruh ka dang don ïa ki bynta kaba dang kwah shuh shuh ïa ka jingpynshai lane ka jingpynbeit ha kaba dei ba kane ka proposal kaba la buh na ka liang jong ka state government ryngkat ka jingsngewthuh jingmut bad ngi kum ki nongïalam jong ka JAC bad ki nongtrei ïa ka kam tih maw tih shyiap. Kaba ïa mynta hi ym pat lah ban ai ïa kano kano ka rai kaba khatduh namar ba na ka liang nangtei ruh ki dang donkam shuh shuh ïa ka clarification khnang ba kin lah ban peit lada ka ïahap ne kam ïahap bad kata ka kam. Te dei hai lo dei ta mynta ba na ka liang mynta bad CM ryngkat ki officer ba wan na forest department ba la ïa mynjur ban khnang ban ïoh ban ïatai bniah bha yn sa buh biang sa kawei ka meeting ha shuwa ka independence ba ngin poi sha kata ka bynta pat de. Kane ka jingkynduh mynta ka long shabar jong kata ka special committee ne ka shu long kum kano rukom ngim lah ban shai kan? Ka jingkynduh ba dang sngi kam dei shabar jong committee, ka dang sah hi ka bynta namar ba ki kyndon baroh ngi ïaid katkum ki kyndon jong ka reviewing committee kaba ngi ong ha kaba dei bad ka Triple MCR. Te mut baroh ki kyndon ki jingit ki jinat ngi dang ïaid beit katkum ka lynti kaba ngi shim na katu ka rai ka final decision kaba ngi shim ha ka meeting kaba long ha ka 20 tarik jong u January 2025. Te mut ngi discuss beit thik katkum ki kyndon ba la shim ha katu bad mynta ka sngi ruh ka discussion ka dei ha kata ka bynta hi namar ba kaba la ithuh officially da ka sorkar ban wad ïa ki lad ki lynti ban simplify ïa kane ka rules ka dei lyngba katu ka committee. Te ka mut ba ka dei part and parcel jong katu hi ka committee kaba ban poi ba dei sha ka bynta kaba khatduh ban wanrah noh shuh ka jingïabeit ha ki liang ki bynta baroh na ka liang sorkar, ki bor jong ka aiñ bad kumjuh ki nongtrei. Phi ong meeting ba katduh ka la don duh 20 tarik. Kumba ka long mynta ïa ka relaxation, kim pat poi sha ka bynta kaba khatduh. Namar ba kumba ong mynne ngi dang don hapdeng jong ka jingïapynbeit. Namar ba kane kam dei ma ka Environmental Act ka hap ha ka Central Act. Kam dei tang jong ka state. Te mut kano kano ka relaxation, ka simplification, lane ka exemption kaba donkam na ka liang jong ka state, ngi hap ban ïoh lang ïa ka jingmynjur bad ka jingïapeit khmih lang ban ym ïatyngkhuh bad ka Central Act jong ka sorkar India. Kata ka dei kata. Mut ïa mynta hi ngim pat lah ban ong ei ei ruh em ha kaba dei bad kata ka, kano kano ka bynta kaba ïadei bad kata bad exempt lane kane katai namar ba dang don hapdeng jong ka jingpynkhreh. Kata ka dei kata. To, kaei ka next step jong ka JAC? Ka next step jong ka JAC ka dei kaba ngin ap ïa kata ka meeting kaba na ka liang government ka la ong mynta tang ba Chief Minister ryngkat ka officer ki don lang ba ngin ïa shong biang ha ka, shuwa jong Independence Day, la dei 12, 13 tarik lane ka sngi kaba kin dei pynbeit lang ka meeting baroh na ka liang jong sorkar. Ngin ïa discuss ha kata bad hadien kata ngin sa peit bad ïa kaei ba dei ban leh. Ba la biang ah. Ïa ki ti maw ti shiap. Phi, balei ka poi ïa ngi ban ïakynduh ïa u CM? Ka dei kaba ngin ïa phai dien, ka dei ka don ka jingïakhih paidbah halor ka jingjynjar jong kine ki small time miners. Peit, haba ngi kren ïa kata ka, ïa ka jingïakhih jong ngi kam dei na bynta kito kiba ki light scale mining, kiba trei da ki machine, kiba trei ban khaïi shabar ri. Hynrei ka dei beit thik tang ïa kito ki nongtrei parmaw parshiap, kiba tih da ki kti, kiba pyndonkam na bynta ki jingdonkam ki jong ki hi ha ki jaka ban shna ïing shna sem ïa lade, ïa la jong. Te na ka liang ka jong ngi hadien katu ka por ba ka don ka jingeh, ba ka jingeh kaba la wan mih na ki aiñ jong sorkar, la don ka jingïakhih ha u snem 2024. Hadien 2024, hadien ka jingïakhih jong paidbah, la jied ïa ngi. Ngi hangne ym dei ba ngi wan hi kum ki nongïalam. Hei la jied ïa ngi na ki district kiba pher pher ban represent na bynta ka jingeh jong kito ki small time miner. Ka mut da kito ki nongtrei maw trei shiap kiba shu shoh da ki kti, kiba tih da ki kti, ka mut ki small time miner ngi lah ban ong. Te hadien kato la form ïa committee bad la kynthup lang ïa ngi bad ki MLA saw ngut, bad nangta la long chairman ïa ka committee da i Deputy Chief Minister i Bah Prestone Tynsong. Hadien ba la form ïa ka committee la shong arsien ki jingïalang. Bad hadien ka arsien jingïalang kumba ong i Bah Jenstar Kurkalang ha u bnai January ha u 2024 la don ka jingpynkut ïa kata ka committee jong ngi ban shna ïa kane. Ban shna ïa kane. Kane ba la thoh hangne ka reviewing the provision of Meghalaya Minor Mineral Concession Rules 2016 to facilitate grant of permit expeditiously for extraction of minor mineral through traditional means. Te ïa kane la dep shna, ka mut ngi la phah ïa kane sha ka sorkar. Su la phah ïa sorkar. Te kata ka mut ka long final la kata committee. Te na ka liang jong ngi ngi bud dien halor kane kein. Hadien ba la bud dien ïa kane ngi dei bud dien, ngim shong thait, ngim shong kli kti. Namar ngi shong kli kti ki paidbah ki kylli ïa ngi phi la leh aïu. Shaei katu ka jingïakhih ka jong ngi. Ba la mih kumno. Te hadien na ka liang jong ngi ngi la bud dien ïa kane, te ngi la bud dien shi bud dien, bud dien shi bud dien ïa kane. Te finally na ka liang jong CM ka mut ba ngi ïoh ïa ka jubab mynta. Shaei ka la poi kane ka rule, ka long kumno. Te hadien ba ngi shong bad CM mynne u la khot ïa ngi ka long ba u jubab kein ba kane ka aiñ kaba la shna lang da ma ngi kum ka committee ki dang don kein kita kiba hap ban pynbeit. Kiba la phah ïa sha ka shithi sha Delhi, te na Delhi ka mut ki la kdew ïa ki katto katne ki aiñ ka mut ba kim lah ban pyllait ïa kane. Ïa ngi kita ki traditional miner ban tih maw tih shyiap. Katkum kane kaba ngi donkam ïa lade kein. Te ka mut ba i donkam ban pynbeit i la ïathuh ïa ngi. Ba la ïoh ka shithi, la ïoh ka feedback na shatai. Te na ka liang ka jong ngi mynne ka mut balei ngi wan hangne ngi kitkhlieh ïa kane namar ba ngim kwah ba kita ki jingïakhih paidbah, kita ki jingïalam jong ngi paidbah kin shu lehnohei na ka por sha ka por. Te ngi kwah ban bud dien beit ba lada ka long ruh ngi kwah ban shai ba kam long, lada long ruh ka mut ngin ïoh ban jubab sha ki paidbah baroh khoit kin ym tharai sniew lane ngi lah ban ong ba kin ym ong ïa ngi ba ngi ïalam bakla ka long kan shai sha paidbah. Hynrei ngi ïoh ka khubor kaba sngewtynnat mynta shai na u CM, u CM ong ngin hap ïa shong biang ban pynbeit ïa kita ki rule kiba dang duna kiba la kdew nangtai napoh ministry jong ka environment clearance. Ka mut ba na ka liang jong i ong ba ngin ïa shong shuwa ka 2015. Te ngi ngeit ka jingtrei shitom lang jong baroh khoit, ka jingïaishah, oh, shuwa Independence, oh, shuwa Independence 15 tarik, shuwa Independence Day. Te ngi ngeit ka jingïaishah shitom lang baroh khoit, ka jingtrei shitom lang da kine ki nongmihkhmat na ki district bapher bapher. Te ngi ngeit ba ynda ngi la shong ïa kata ngi ngeit ba ngin sa ïoh kein ban tih maw kyrpang na bynta jong ngi kiba pyndonkam ki maw ïa lade. Ym dei ba kane ka jingïakhih jong ngi kam dei na bynta kito ki light scale miner mo. Kam dei namar ka jong ki. Jong ki lei la don ka rule. Kito kiba leit khaïi sha bar jylla lane kiba leit khaïi sha bar ri ka la don la ka rule ïa ki. Hynrei kane ka long ïakhun beit tang na bynta kito ki small miner, ngi lah ban ai ka, ban ong kita ki traditional mining. Kiba ngin tih ïa ki maw ki shyiap na ka bynta ka jingdonkam ïalade. Ym dei ba ngin khaïi shabar. Kata ka dei ka jingpynshai mo. Hato ngi lah ban ong ba ka don kita ki, ngi la ïaleh ha kane ka provision ban weng mo. Ngi la ïaleh ban weng kane ka provision te. Namar kane ka dei ka aiñ ba ïatyngkhuh beit bad ka central nangtai na Delhi. Hi. Te mynta ka mut la ïaleh ban weng ïa kita, hynrei dang don katto katne kiba dang lah ban ong ki dang buh uta u jingwit kein. Te na ka liang jong u CM la kynshai ba lada ngin ïa shong biang, ngin ïaleh ban nang weng shuh shuh na ka bynta tang namar ka jingbha jong kine ki traditional mining, ka mut kiba pyndonkam maw, shyiap na bynta ki jingdonkam tang hapoh ka jylla la jong. Kam dei ban leit khaïi shabar. Tang barit baria. Ka dei. Naduh ka last review meeting kaba ngi ïoh, kaba la kren na kane ka rangbah mynta, ka 20 tarik January 2025. Te mut ka por ka la ïaid kumba shi snem 10 bnai. Te haduh mynta wat na ka liang jong ngi ki nongïalam jong kane ka session ruh ngim shai halor ka status jong kane ka kam. Te ngi ruh ngi sah ha ka umdum namar ba ka kot ka sla na kata ka reviewing committee ka la phah sha u Chief Minister. Bad ynda ngi la ïakynduh mynta na ka liang Chief Minister la jubab ba ïa kane ka jingdonkam la phah sha ka Ministry jong Forest. Bad ngi sngewthuh ba imat ka la wan phai, kim pat pdiang ïa kata ka proposal kaba la phah na ka state government. Bad ngi ong ba mynta ngi dang tip ïa kata mo. Te ngi sngewtynnat ïa ka jingkren mynta bad kane ka kam kam pat long, kam pat lah ban pyndep pura. Te mut ngi hap kumba la ïakren ki rangbah, ngi hap ban ïakynduh biang ha kine ki khyndiat sngi. Te ngi shu don ban ong namar nga na ka liang jong nga nga shu don ban kyntu pat ïa ki paidbah jong ngi kiba ïatrei ki pal maw pal shyiap ba ma ki ruh kim dei ban, to ïa shah lang bad ngi. Ngi ngim sangeh, ngi ïa don lang, ngi ïa tul hi, ngi ïa tynruh ïa kane ka kam ba ki paidbah ba trei ïa kane ka kam ruh kim dei ban tharai ïa ngi kumno kumno. Ngi ïa trei shitom ba ïoh ba bun sien na bun ka jingïaleh ka jingïakhun ka long ba bun sien ka kam ka shah ha lynti, bun shah kynnoh ïa ki nongïalam. Te hynrei ngi te ngim shong kli kti, ngi bud dien ïa kane ka kam. Te ïa shah ïa ki paidbah ba trei ïa kane ka kam. Te ka kumba sngewthuh ka jingkren mynta sa khyndiat sngi ngi ïoh kynduh, na trai na kawei ka jingkynduh sha kawei ngi lah ban kham ïoh ïa ka jubab kaba kham long positive. Te tang ita ngi kyntu na bynta jong ki paidbah jong ngi ba kin ïa shah lang. Ka dei ka jinglam jong kane ka kam tih maw tih shyiap. Ngi buh tang kane kawei ka thong. Ha ngi ka ngi ïa pyrshang mynta ba ngi kwah ban pynsangeh noh ïa kine ki jingjia kiba la jia naduh ki por, ym dei tang kane sorkar ba mynta. Namar balei kam dei tang ka jingeh ba don tang kane sorkar ba mynta. Kane la don ka jingeh na ki sorkar kiba naduh mynshuwa ruh. Ba balei ngi kwah ban pynsangeh noh ïa ka jingeh ba kine ki nongtih maw, ki nongshoh maw bapli. Ynda la wan u forest, la wan u pulit, la i ba riam stem, ka mut ki hap shu ïa mareh ban ïa phet sha khlaw. Te ynda la peit, ynda la phet kito ki nongtrei jong kito ka forest, ki pulit forest ne ki police jong ka jylla, ka mut sa ïa mih sa ïa shoh maw biang. Te mut la shu ïa phet rieh, la shu ïa phet ruma. Te ngi kwah kat kaba lah kaba ïai, ka mut na ka liang jong kine ki nongïalam jong ngi mynta ngi duh ki shaniah, ngi la don kata ka thong ba ngi la buh ka long ba ngi kwah ban pynkut noh ïa kane. Te lada ka dei mynta lane dang shim por sa lano lano ruh, ka mut ba ngi na ka liang jong ngi ngi kwah noh ïa kane ka jingpynkut ïa kane ka jing shu ïa tih kaba ka ong noh ba shah pynmih da ka ktien tih tuh, shoh tuh. Te ka mut da long kum ki nongtuh ba ngi pyndonkam ïa u maw lajong lane u shyiap lajong. Kata ka dei ka thong kaba na ka liang jong ngi buh. Te ngim tip katno. Te lada ka dei sa katno sien ban ïa shong ruh ngin ïa shong. Lada dei sa katno sien ban ïa khih ruh ngin ïa khih. Tangba ïa kane ngi ïaleh shitom mynta ha rta ka jong ngi katba la ei ba ngin pynkut noh ïa kane ka jingïaphet thong, ka jingïabeh thong hapdeng ki nongshoh ïa u maw lajong, tih ïa u shyiap lajong bad ki nongtrei sorkar. Kata ka thong kaba ngi buh ngi.